Chisian ladon uwe u doktor ubala pau nambha ya ubala tip kerteng kum u doktor Stephen. Une u doktor ulai banlet chaka way ke medical conference ha kane ke conference ba jong ke kenhun ki doktor. Larai ru ban ai ke kusnam ke bakerpang na ke benta jong u doktor Stephen ubala treshitam ha ke research jong u ha ke bayadei ba ki dawai ki ba udang shudep panwat benia dang shen. Une u doktor ula syong ha ke airplane banlet chakata ke conference ba. Hendrai tang hadian cikenta ba ke airplane kala her hasun u pilot jong kata ke airplane ula pensenge bat ula pen bana bagi habban hier kendau kerki namar ba ke ki jur ke eryong. U doktor Stephen ula kuslai jur namar ba uting. Yo ba umla ban poi sya kata ke conference ha ke por ke babiang. Kumta ula late sya ke office jong kata ke airline ban keli. Lakan don na em ke airplane ke ban sami syen nang ta. Ban late siya kata ke nong ba ke ban selong kata ke konferen. Henry ke kubor ke baulayo ke long ba om don airplane shu ki ban her syen namar ba ke sun beneng kam ailat ki ban her. Kumta kil ai jingmut ya Dr. Stephen ban shuwai da ke kali ke ban shimpor kumbalai kenta ban poi siya kata ke nong ba. Daga jingbom ban se u Dr. Stephen ulahap ban shuwai daga kali kene ke kali ke ba uwai kedai ke kali ke ba unhap banyak hidalade batang hadin kendiat minit ba uladeb ban pendap yaki form na kabenta ban shimwai kali ke eryong bajur kalaki bat lather ulabba lapsan hadu bala pelong ya u Dr. Stephen ban ab hadu ba ke eryong kan jai. Hadian ba ulabba ulakam sange u Dr. Stephen usdang banya ya kekali ba ushimwai hendai namar uslap uhab ban ab shipor bat kamiet kala sedang ban kemdum. Tekat ba udangnya ya kata kekali jong u lang ba ke surok ke ba kenja jarjar ke jingtengan kala lap yu ula persyang ban wat dukan dieja hendai om idon ying briu ki basa asyulenter ke surok. Hakapor ke ba umpoy perkad ula yo i ya ke way ke ying barit. Bad ula kemen shikat day e ban yo i badon ki para briu ki basa hakata kalenti bekenja. Ula hiar na kekali bad ula lej bantit iyeng. Imei iej ilawan ban pli ya ke jingkang bad ila khot rung ya u syapo. Kadai ke yeng ke barit bad ki kamraru ki barit. U Dr. Stephen ula kerpat ya ita imei iej ban sya ya u ban phone sya ying bad sya ki nong penyat kata ke conference. Henry ita imei iej ila ya thu ya Dr. Stephen. Bai im don phone bad ru om don light setia ha ke yeng jong i. Namar balas dang kemdum ita imei iej ila thang ya ke syarak. Ila ai jing bam harengkat ke sya ke bas aj ya Dr. Stephen. Kat ba u Dr. Stephen udang dia ya kata ke sya. Ula yo i ba ita imei iej ila duai hajan ke way ke jing tiak kunlung. Ila duai ru da ke jingmen ban aingu ya ublei na ke benta ke bam ba ila yo baru na ke benta ke yeng ba ila yo jaka ban rikli na kal air beruslam. U Dr. Stephen haba ula yo i ya ini imei iej ba i duai ula perkhat ba ila lamwir. Namar kumno inla ban kemen hap dingkat kene ke jingduk. Hadian ba ila deb duai. Une u doktor ukwa bentip balai ba i duai. Bat balai ba i kemen wat hap ding ke jingduk ke ba idan. Ine imei iej ila jubab ya u Dr. Stephen bat ila ong ya u. Namar ba u balai u jubab ya baro ki jing duai jong i. Day na kata kadau la pendap i da ke jing kemen. Day shu ila ya thua. Badan tang kawai ke jing duai ke ba ublei jubab setia i bad ila ya thu au Dr. Stephen lek se ublei umpat jubab i kadau kolong ba idang rit e ke jingen hakabaya dei bad ke jing pan jong i na ublei leng ba ke jing duai u Dr. Stephen ulak wa tip chapang kata ke jing duai ke ba impat yo jubab ita imei iet ila ya thu e u Dr. Stephen bat pen i ya ukun ksiu jong i ubadang kena henrei ke kemi ki kapa jong u kila klat no
Bat ita ikhulung idon hapding kejing pang cancer. Hakabaki doktor haki hospital pemarjan kimla syu ban sumar. Kumtai kil ai jingmot ya imei iet ban lej pa sumar hakaway ka hospital ka badan hakaway pat ka nongba. Ita imei iet ilay thu syusyu. Badan tang uway u doktor ubang kermen uban la banyarap ya ine ikun ksiu jonga. Henry namar bangaduk ngam don lenti don lad ban lej alam ya ine ikun ksiu jonga. Ban ngam don hiru kapisa ban pa sumar lay thu syusyu imei iet. Pi ki doktor baro ki ong. Badai setang u doktor Stefan ubala banyarap penkod ya ine ikun ksiu jonga. Kumta man kasngi ngaduway ha ublay. Baun nyarap bangan yo ya kendu ya u doktor Stefan. Badru ban pa sumar ya ine ikun ksiu jonga. Tangba iman kampadai kapor ya ublay ban jubab. Ya ki jing duway jonga. Laong imei iet ya u doktor Stefan. Ki umat kila tuot na ki kman u doktor Stefan. Bad u lapen itu ha ita imei iet. Ba udai ma uta u doktor Stefan bad u laong ya i. Shisha ublay ula jubab ya ki jing duway jong pi. U doktor Stefan u perkhat syapang ka jing mayan ublay. Ba ka jing hiar kerki ka lingsun hakaway pad ka airport. Ka jing way jong u ya kata ka kali. Kamday ka ba syujia rengkat. Henry kadai ka jing yalam ublay ban jubab ya ki jing duway jong kata ka riu kantay baduk. Kata ka temen omtang ba ka ya kendu ya u doktor hayeng jongka. Henry ukun ksiu jongka ula yo ya ka jing sumar bad ublay upen kia shisha ya ka jing pangkan sa uksiu jongka lengba u doktor Stefan. Ujisu ula jubab ya ki jing duway ha kerukom kabom la ngeng. Hooj kani kadai ka kamba na utray. Ngatip badan na pedeng jong pi ki parlok ki bahab anyai lengba ki jing pang ki jing shitam. Ki bala pendu jing kermen ya pi bapin yo kia syu namar bapim don pisa ban lej pa sumar syaki hospital ki babiang kerukom ai jing sumar. Kan mawa du jing kermen namar ba ublay udang le ya ki kamba wat kabangi don kam kolong ban syuya thu hu ya ki jing kwa ka dot nu jongi. Ujisu udang long uju bat udang penkhia kumju wat du jing kermen. Kaktian ublay ha ka kitab u Jeremia ka lanong ka balai pulai ka dekhot ka balai ka ongkum ne. Khot kerpat ya nga bat ngan jubab ya pi bat ngan pen i ya pi ya ki ki bakraw ki ba ma pi pim tip.